ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kakerteng Rangïalehkai football banana ka East and West Kynshi Hills District Samuel James Lingdo Kynshi kalapau hakathup kerteng jong ki khat prangot ki Rangïalehkai football jong kari India ya kabala pelait pajba da ka All India Football Federation ki bansami khmat ya kari India ha ka 19th Asian Games ka bansalong ha Hangzhou jong kari China na duk ka khat khandai tarik unai lur arhaja apulai Samuel James Lingdo Kynshi ude khun jong uba boat shell marbanyang ubade utra jong ka Little Stars Academy kabadon hanong ba benter East and West Kynshi Hills District kawai na ki Football Academy ka bapau ha ka jilla Meghalaya kabala la ban sei bungut ki Rangïalehkai football hapo ka jilla bat donru ki bala yo ban lej intibit yalade ha ki shlam ajing hikai ki bapau hapo kari India bat ka deiru ka academy kabala sandur bha yo Samuel James Lingdo Kynshi hadu ba undakio ha ka Rangïalehkai football Samuel James Lingdo Kynshi udai Rangïalehkai barim jong Shillong la jong FC but udai ru samlau baning kong napok ka East and West Kynshi Hills District banyo Elehkai ha ka I League but ru ha ka Indian Super League ha ka ba ha ni ka samoy ka ba menta unsa yo Rangïalehkai ha ka Lumpung Elehkai football ka ba hedu ha ka ri India but menta uni usamla udon ha ka Punjab FC but dangshen usamla James Lingdo Kynshi ula yo ru Rangïalehkai ha ka Duran Cup arhajar arpulai